Kohan men ko para how try Jesus Christ haga jing pula benengkong na kasuthi baar jong kisim nilayos ngau kumno unaman ubadan ka jingpang yang lengkut ulayo ya ka jengkot namar Elisha ulaong yu ulaptha yu kumbau blai ulaptha yu ban kren ha u unaman hak benengkong umla ban pediang ya ka jing ong nane ka jing tha jong u prophet Elisha hanrai ha bakhadu ukongu ya ke e ba prophet uang ulai sum yalade ha kawa bat ulayo ke jengkot usum usaj yalade baru yo ke jengkot kanai kai thu yang ai pi ba ka jingkongu jungi yo blai ka jingkloi jungi basngap ya ketin ke jong blai ya ka ba blai ukran ya ka ba blai uptha yangi ngin sayo ka jingkerku ngin sayo ka jing e ha ka jing em ka jungi kum ke kristan Arkum juru habangi poi nengi puson hang gospel bamentagas ngi ngilap kam yesriem bad kajing pule ke benengkong kaba ngilayos ngeu habas dange jong gospel bamentagas ngi ujisu lakren ba uong baya u prophet ne nong ya tulupa ki breu ki bhachnong hathau jong u ki bahinga sem ge jong u ki ba ithu ithau kim pediang yu namar kibreu hakato kapor kim pediang yau jisu bau dei khon jong blai bau dei blai bau dei umesaya dei nama tagadau uyo iya kane ga jingle jong kibreu yau uong ya kane kentin ba yau nong ya thulupa neu prophet kim pediang yu hakasnong la jong ngilaban keli balai kine kibreu kim pediang yau jisu ha kasnong kajungki ha ka imlang kasalang kajungki ha kajung em kajungki namar ba ujisu uim kajung em ka baper naki ujisu udon kajung mut kajung perkat ka baper naki karkom im jong jisu kaper na karkom im jong kito kibreu kikam kijam ki bau jisu le ka bau jisu pendep kaya per bat kekam bakito kibreu kile ujisu wan sa kapertai ban hikai persya ya kajeng hikai jong kaniamju kumangitip ujisu wan ban penpura ya kajeng hikai den mata gadau kajeng hikai jong ki kalong kabomdei kahi kajeng hikai jong ki kalong babakala den mata gadau jisu uhikai persya ya kajeng hikai kajeng ki uhikai ban penbej ya kajeng hikai babakala kajeng ki dai nama taganau kimla ban pediang yu nang capat kar kom im jong jisu kajeng im jong jisu hi kaya dai thik bat kajeng im ke ba ulai hikai hanrei kajeng im jong kito kibreu pat kai kajeng im jong ki kalong ke babakala namar ba kila hikai bakala ya kibreu dai namar kane kadau ngiyoi ba kito kibreu kim laban pediang yo jisu kito ki farisi ki sadusi ki stadain kim laban pediang yo jisu kim sem pediang yo jisu ha ga jing em ga jing ki dei namar kane ga daw ngirung haban keli alade menta kasngi ngilong kum kine ki farisi ngim laban pediang yo jisu ha ga jing em ga jingi namar ga jing mut ga jing perkhat ga jingi kaya per bat kata ga jing mut ga jing perkhat ga bau jisu don ga jing mut ga jing perkhat jong jisu kadon kadai na kabanta junga jungpi bamengingin imha hanrei ngipat ngidan laka jong ka jingmut ka jing perkat laka jong ka jing kwa ka jing trang dai mata kadau ngikan tai no yau jisu ya ka jing hikai jung ngaim laka jong kar kom im ngaim ka jing im ka junga ka bapan sngub hayanga ka bapan hun ya ka jing im ka junga bapan hun ya ka danot ka junga dai mata kadau ngamla ban pediang ya kajeng hikai jong jisu namaru jisu lo hikai nga ban im kajeng im kabapen hun ya kajeng im kristan kajenga kabau layanga ban ilam sha kajeng im bom jukut dai namata kadau bamangaru kajeng im kajenga bamangi kum ki kristan ngim la ban priang yo jisu ngi kentai no yo jisu na kajeng im jongi
nang dapat kito ki breu ki Farisi ki Sadusi ki stan ain hakapor jong Jesu ki kwa bat ki ap khmelenti ba Mesaya udei na ka jaj jong ki bat ki dang khmelenti ba une Mesaya ubawan ha ka jeng im ga jeng ki ha ka im lang ka salang ga jeng ki ha ka niam ga jeng ki uwan ban hikai thik kumba maki ki hikai kumba maki ki ngej kumba maki ki le hanre Jesu pat uwan persya ya kane ka jeng kwa ka jeng trang ka jeng angnut ka jeng ki de na mata kadau basa jisen ngiyo iba kine ki bro kim sem la ban priang yu kum Mesaya kum munong ye thulupa kum khon jong blai nang ta pen ngiyos ngau ba ka jing ka jing isnei bat ka jing I jong blai kawan hiar kham tam ya kito kiba pediang ya kaktin ka jong u kito kiba ngap ya kaktin ka jong u kito kiba puli ya kaktin ka jong u bat kito kiba im ya ka jong im ka jong ki katkum kaktin ka ba ujisu lakren ujisu ukren hanga hapi haman kasngi haman ka kalimat jong ka jong em ka jongi ukren yangi hakibun rukom hakibun kiliang ujisu ukren yang ayepi hakane step langba kasur jong lengdo langba kasur unong pule ya ka jing pule banengkong ya ka gospel ujisu ukren yang ayepi endangi lami nakane ka ying meni endangi lau le saying syasam yakikun Jesu kren lengba ki kimi ki kpa lengba ki hanman ki para lengba ki paralok lengba ki nong ki bru ki ba ngi yekendu ha ka jeng em ka jongi ha ka jeng em jongi ba man la kasni Jesu kren yang ayepi lengba ki jeng jia ba per ha ka jeng em jongi ha ka porsngi ni ha ka no klimbat habau Jesu ukren yangi hakine kirkom ukhot yangi bangin sngap ukhot yangi bangin pediang ya kena kajengkren kajengu ukhot yangi bangin puson ya kato kajengkren ke baula kren hangi bad bangin im kajeng im kajengi katkom kato karkom ke baula kren ni haban keli lade kohan men ko para hakane gastam shisha hato ngikloin em ban sngap ngikloin em ban pediang ngikloin em ban puson bad ban im kajunga katkum kato kaba ujisu lakren hanga langba kine ki e baro bonsin ngim semla ban yosngeu bad bonsin hiru ngim sem patiau ya kine kisur ki bau jisu lakren hangi iwei peiwei hakajung em kajungi baman lakasngi dai nama tagadau hagane kasngi lengba ka jingpole ke benengkong bad ke gospel rukumju lengba ka jingpole ke benengkong unaman ula sngap ula pediang bad ula puson ya ke ba u prophet Elisha ula ong yu ban litsum hakwa Jordan hak benengkong u kantaj kumba kantaj ke nagi Farisi hanrai hab kadupat u pediang badu puson ya kiktin ke ba prophet ula keren ukongu ulaj ban sum ulaj ban sajalade uyo ya kijengkot nang dapat hak gospel u Jesu ong hakapor badan jeng hakapor badan ka kinem sniu lapha ya kijing kerku tang ya kato kabriu kentei kaba syong hasarafat kabamut karu wala ada kamdei ka khon ka jongblei wala ada kamdei na katakan niamju wala ada kadai ka nongwei haki hanrei ka pediang ya ka ktin yang kita ki jingker khu ka ba ublei ul ai dai mata kadau ka yok kerhai ya ka bam gadi ha ka porba baro kibreu ki syam jenjar te ha ka jing em ka junga ka jung pi kum ki kristan ha ka jing em jungi kum ki kristan bar ha ka jing em jungi baman la kasngi ha ka jing em perthai jungi ladangi long kita ki bakloi ban sngap ya kesur ke jongblei ladangi long ki bakloi ban pediang ya ka ktin ke bau Quran yangi ladangi kloi ban puson ya ka ke bau blei ulak Quran hangi lada ngi kloi ban em ka jungi kat kum kata ka jung khot kat kum ka jung Quran ka jung klempep ngin sayo pediang ya ki jingi ngin saya pediang ya ke jingker ku bad ke jing isne jongblai ban ngin salong ki bro ki ba dap
pahu kerhai ha ke jing im Kristen ke jungi bat ha ke jing im jungi ha ke ne ke perthai ke jing im wa pendapan biang ya ke jing don kam jong ke jing im bashemet jungi bat ke jing im Kristen ke jungi dai nama ta kadau ko han men ko para ha ke ne ke step ujisu saja sin open kan mau yangi bangi dai ban long kum u naman ban ngap ke surga jung blai ban kongu bat ban le bat kum juru ban long kum ke ne ke kenthai ngi dai ban ngap ban ya ngau ban pusan ban im ke ke bau blai la kerenengi ngim dai ban long kum gi farisi ne gi sadusi ki balaya persya ki bakantaj ya ka jengkren jong blai hangi iwei pai wei de nama ta kadawa kana ke step tong gi duai ngi IT ala de ngi IT gi ka sem ka jungi ngi IT ka prei baro ka wei ya ke Kristen baro hasa tala ka prei bangi ngila ban yo sneu bangila ban ngap bangila ban pediang bangila ban puson ya ke ba ublai Ukraine ha ka jing em jing ba man la ka sngi bat khadu khadwai ngin la ban im kat kum kata kasur ke ba ublei ulakren ne pasiau hangi bangin yo dap kita gijing gijing kerku ke ba ublei ulakolar na ke benta jungi ki khon gijing u tongi doai na ke benta kini gijing tumu gijing kwa gijing trang ke ba ublei ulakren hangi lengba ke gospel bementa ke sengi en hero yo Jesus Christ Cindom lai cindom amen.